isin yang ablay kat kum ka jing e jong me to pendam ya ka pop jonga da ka jing subun ba kraw jong me to sait par ya ka sang jonga to pun khut nga na ka pop jonga ngatip ya la ka jing le palat bat ka pop jonga ting kreng ha khamat jonga persha ya me tang ya me ngala le pop ngala le ya ka bapen susi ya me kumta medei hok ban penrem bat medei uba hok haba me bishar hakmi yanga lakha hakapop bat hakapop kagmi jonga kalapun yanga namar ba me iet ya ka jingkhuj ka donut to hikai yanga ki jingmaya ka jing start to senreit yanga da uhisap bat ngan sakhuj to sat yanga bat ngan sali palat ya kayor to iPad yanga ka jing kemen bat ka jing sngobha ba ki shieng ba mela pen khen kin shat kemen biang to tap yala ka khamat na ki pop jonga bat to pendam no ya ka pop kasang jonga baro to thau hanga ka do nut ka ba khuj ablei bat to bu hanga ka men sim ba thamai bat ka bayai ne wat be no yanga na khamat jong me bat wan weng no na nga ya umen sim ba khuj jong me to ai biang hanga ya ka jing kemen ka jing pen im jong me bat to kershan yanga da ka men sim ka bajen sur tiengan hikai ya kiriu baman shapang kilenti jong me bat kinong pop kin sawan phai biang shame to palat yanga na ka jing yap ablei nong yarap jonga bat uthli jonga unsayaro jam ya ka jing bha jong me atrai to pli mame ya kirmyang shentur jonga bat ka shentur jonga kan sayaro ya me naba memon ya ka jing kenya bat ladang aterwa ka jing kenya thangru men om pediang satya ka jing kenya jonga kan long ka men sim ka bas ngusi ya ka do nut ka bas ngusi bat bas ngurit ablei menok kentai to isin ya ka sion ha ka jing subun e jongme to tei biang ye ki kenro ka Jerusalem hang ta men sapdiang ye ki jing kenya bahok bat ki jing terwa thang batli en saterwa ye ki masi kertong halor ka duwan jongme